Ïa te pat ju ïohsngew phi mano mano ruh ka long sha great shock. Nga long shu poi na Calcutta mynnin. Te un da ïa peit ong tu hapoh ki YouTube. Te mla mutdur, mla mutdur sha. Te ba kat u kpa ka snam la jong ba ïa ki khun Blei bun ot shen rang bun shim shen ki jingim kata ka long kaba hap ïa. Kaba sah ha ngi bynriew ka long stem ïa duwai U Blei un hap ai ïa ka jingsneng ba ka aiñ kan. Ka rung ka hap u la phla kumto ka aiñ kan leh ka donkam kaba dei ban set ka sirta jingim. Lane kaba nga shu khia kum kine ki jait briew. Dei ban shu sien phasi sien. Da dep ka bishar kum ka aiñ. Sien kata ka capital punishment. Hang to death beit. Khnang ba kan hang to death in the sense that ba kane ka khubor kan ïaid kylleng kylleng ba ki dum dum million shu khamtam kine ki nongdih drugs kiba la pynjot ïa ki imlang ka sahlang. Naduh phin peit ka jingjyllei jong ka tuh ka tim, ka jinglute, ka jing pynshong sir ïa paidbah, ka jingdkhat ïa ka mynsiem jong ki ba lui lui ki khun Blei kum kane ka jingjia. Te ngi kum ki riew rangbah ki nongïalam ngi sngewkhia sha. Te ngin ym, ngi shim khia na ka kam ba ngin ym ïeh. Ba ka aiñ hi kan dei ban shim ban leh ka donkam ban pynsaja ïa u.